Hakarta hakabaki weipat ki khana samla kidang sedang banjam syakalawai kabaki angnut man pen urlong ya kejing im kabaki kwa I Georgina Soklet ila hab banyale penban ya kijing ki bawanja sendat hajing im jong I Georgina I belong ikun ningkong na ki nyomut chipara ilangat hakajing pang carcinoma gallbladder kawai na ki jajing pang bampong Ilayo ya kanika jingpang hakapor pa idang don arpunyo snam kerta bat ka jingya lenti ke jong I kalalong ka pejuat hakaba ikme ilalong shisha kakti ka diang kakti ka monjong I hadin ka jingklat no ikpa na ka jingpang stroke hakasnam arjar khat ar na lor ka jingban sakiwei pat ki jing ki babun Hapadeng ka jingya lenti jong ka jing sumar jong I iju snautanat ban pen millennial di dakaba isna bat pen wandori kitiar kitar iju it ban pen le bat pen itanat ya kisnyu jong ki it pathan haba ki le chiki kam khawai dawai na kinu ki kam snobha bat kumju ru iju snautanat ban pen ipu ipieng ya ki jing rakhe ki bajudan hayeng hasam kum kisni kha bat kiwe Ilong ru ibrio I baju iet ban pelut por bat ki para ki kunrut bat ki parlok halayeng bat ban syangkai kenang bat in pen pangat bat pen sting ya ki jing mut jing perkhan bat kumju ru iju pelut por ha ki jing duai ki ba ai jing kunman bat jing tengan hi Ila job ya kanika jingpang haus nam arjar arpo bat ila ya chakamat ha ka jing im jong I bat menta ila don lai pulai snam kerta Henry ki jing jong I kim kut tang hang ni na ba I hapen ban mat saya ka jingpang ikun kenthai marwai jong I ibadang ars nam menta hakaba iyo ya ka jingpang MLD lani ka metachromatic leukodystrophy kabade ka wei na ki ja jingpang ka bakham phalla hakaba ka kta ya ka jinghe jingsan jong I khlung pat ki wei ki benta jong ka jing im jong I Henry hapadeng ki jing ki bakat kita inget scam hakikam phla ublei bat ka jingpen im ba I ilayo ba ikun jong I ru inyo Bandan ka jinget ka bascam ha ka jingya lenti ka badap ta kiting pen kiang sudah kalong shisha ka badon kam hadu kata-kata bat kum juru ka ba Henry ni don hapadeng jingi menta ka sni ya ikong Georgina Soklet iba long shisha ka nuksa ka babha na ka benta ki babun kublai pi baro ngi pdiang sobha ya pi shakani ka weipat ka benta jong ka program jingi ka rempai ali parlok ngine snap ya ka khana bat ka jingya lenti jong Georgina Kublai Georgina ngipdiang sobhaya pi chakani ka program jingi karampai ngidap da ka jing kemen ba ngiyo kanika lat ban don ringkat bat pi khanang ba ngiyo ban sam ya kata ka jingya lenti jong pi chaki parlok ki baju e ban pe kanika program jingi bat kham tam e bangin pha ya ka khubor ka ba ti khanang ba ki parlok jingi kinang kham ithu shu ya pi lesi pila an pin ithu ya la dikendian Kublai pi baro kumba ikong ilong ba kateng jongai di Georgina Soklet Pat ngasong asa hamolai patam blok di. Ngade ka brio bala don brio ngala don ikon iwe. De ngade ka brio ba hikai school kan. Tang namar ba gajing pangjol pelat ikon de menta pada ngala song na hayeng kan. Thì kublai Georgina kumba pi ong mo pi pila pendap ikajing puli bat pila hikai school rukat to kat nis nem. Day thì Henry pila hab ban I no ya kakam hikai ka jong pi kindiat kumba pila un batai ya kata ka jingya lenti ka jong pi ha kapor ba pidang hab ban sumar ya ka jingpang jong la dia kumba ngitip ba pi yo ya ka jingpang bampong thì kindiat pila un batai halor kata Hoi de kumba ngai thu ip ba ngaladap ya ka graduation mo ha usnam 2016 Habang adang puli ya ka graduation haka 2016 second year dia menmiet ngalik kelas kan hajong pada Saint Dominic Evening Savio College dengan pendapang tu graduation ngai kai school hapo Spring of Life mulai nonglum ha 2015 2016 but 2018 dia ngayo ya kan nega jingpang mo ya kan jingpang cancer ha usnam 2018 kan Deswa gitu ngalong berkata ka kena mo ba ngadi kon kong mo na family jongi de ngalong kata kena ka ba long ba pangbit ba te na do dang ren de keleng misya dang ren long ba ipa I meka I me ipa ki alam sumaranga keleng nama ngadon kan ka jistom ba ki ong ba u safe u arte u splinta u splin jonga de don jing thot ha u liboy e ro kan
Dia long siap baik dia kepok jangan orang syuat bikin padang red kan. Long ngahap di school hadu ngalak hek pak kertas news 6 kertas ngahap di school. Dia nomor kan ke Jingpang jangan kalau long bana du dang red hingga long beri ke batolot mat ikan mah. Dia nyalong baik tak kena baik bang syudi dawai baik kan bang ada school bang ada dawai baik. Dia kat bayalam kat bateri pa, sessional kat baik transfer ngibut baik kan ipa. Dia kipa bagi nak kena ngisak kalang nong stone cemai rang benter tu. Dia haus 2010 ngiwan sa sini mau lai kan. Tinggi wan kelas sini kan. But ipa tu kapor hau 2012 hi iyo pang struk not de iklan no kan ipa. Dia tu kipor haba ipa iklan no lawan ke cincin bah yin kan mah. Bah artat bagi dengerit bagi dengerit kelas balik school. Dia don kipar harus balik boleh kan Syaban. Dia kalau nggak berjenjar, bah nggak ada kekun menikong jok yang tengah perkat bah kenya kenya kesem. Dia atau bah iparum dan syu ngasung sen kenya email. Dia ngaliak kontak nggak trace tok kenya kalian nggak dah dikipon bang adang pulih harta materi harta. Ya tre harta kenya mit ngalik kelas kan. Dan mesti pada nggak tre kan kunta. Kan bayo ikam baria. Dia habang adang tre kunta. Kawan kan dikajing suk kan san kan. Hau 2016. Hapor bang ni kai Spring of Life kawan dekat jingsuk kan sana ke Syadam jonga kan mo habang asuk kan ke Syadam kalong ba kan ke Syadam ta man touch ru kalong pang ta dengan sutu syu baka dekat jingstam ayu de ngalak let chin dawai na po nong sder ita doktor deka kan nong sder de doktor skin specialist ta let chin yang ta na do 2016 hadu 2017 chin yang ta de hang ta ngalak ngokot no kan ngalak ngai la pulung la kan ya kami lesu dia hau 2018 kan gasu wan kesan kata kajing su hau benai jong April wan kesan kata kajing su pada hang ta pada kit no kan yang asya pola mali kan dalam kit yang asya lo mali la li tes kan siapa nama rapo la mali kan biang tan reki tes mah deki pak syawe kan ki pak lit ke scanning tes siapa civil hospital nang tu pada na civil hospital pada ki pak lit siapa ni krim kan man pak sumar kamu kanika jing semar jong pi le hi hang ni hapo nei grims mo di ki detect ba ka deka cancer you ka cancer you ka ngayok cancer jong ugal bladder kan jong sang di ki jing ki ba pia ha ka lenti ya jong ka jing semar ka jong pi de na mar ko ma pi ong mentan iparu phim dan shu ha itu ipor mo ba ko ma pila batai yang ilong ki para phi bun mo pi di kuning kong di ki pat ki jing ya lenti ki ba pi kendu ha kitu ki por ba pi sumar long namar ba na bakala mo ko pi batai yang ilong pi yo ru ki reactions na kita wai mo na kita ke jing kta na kita wai ba ka por ba sumar kan dia pila batai halor kata dia ka tu ka por badang sungu citam kan ka negeri mula sungu kum ka yang la chong ti pa na mangala smar na hangte hani krim na du benai Jun mo ti ki operate na nga habu benai August kan lai benai so benai shu haying hospital shiying bet kawan mekan ka jing su ta dia namar baki doktor kim pan operate dah kidang bu sha namar baki ong ba uni uksang long ula long siap dah long siap dah yo ubers no kan moi ubthe baki long ki put kerke kan kila bu ki tarik ke singi la pun sen hingi la bu ya tak tarik bangin put no kan mai kim put kan kidang up sha tak apa dah tak apa ba up mun adu bna Jun adu Agos kan nu ka jing kode chunga jong kata ka jing su kan obam don jaka shu kata ka leer ka shu ya bi per ko kan kamet ka phat ka ko per kan de hading tu yala di ngam pat sutu bal te bangat tu ke Jingpang nama na ying jongi pat judon kum kan ke Jingpang te ime ru ibam nang bam start ngaru pat julap kum kan ke Jingpang te ka don ku ka para jonga ka baar kadang lek puli nursing kan sebang galur te ya karu kalong ka babun kam ba ka ke jing puli ngam juda lang ngim juda kontak tan kan ing juda pen wet tan kan oi te ngasih tu bang don ke Jingpang su te la sumar hani krim kan te la pe hak ta ka onko department ru te la di ngalong ko basok be long basok te bangam te bakani ko onko ka di basumar ki bapang kanser te de hade ke jing tip ko jonga hadin bang apang kan ka ngayo kan ke Jingpang masu tu de ling baba hadin ko operation hadin ada operation te kila yo ikini kitu mas kan kisai kan uglans ta kidam ini tumors baret baret ma kila sai kitu mas yo ada onri telipiter te ki pitar kan te ki tumas ada onri telipiter dan dal asai kom ta ki ong bangin la ta sekini tinga ngau doktor le bet kat ba pi sumar pi shimen pi le ma pi kan ma andala atas pada la pen bakani ka kansa jonga jonggal bada kala
boy syuduk ke stage 3 kan. Stage. Dia hadin pada ki doktor kan, hang tiki basumar ki long ki sutana batai long ki harap hakan. Hakan nukan yang ruk ki bun bagi aji harap kan. Ki ong bangin hap le kan chemoterapi la batai la don meeting hin bat ki patient. Ki ong doktor ki batai ngaba, ngin dale kan terapi long pinup kerman chuta hadin ba pinyo kon. Ki ong kumta kan mo nama kan ke dawai kalong alat chu la ni kam dan chu kataka le si mo ka lat wa pinang yo kun chu. Dia ngang tanga la long pemasok kan ba bagi batai atang ta bakal ngat hadu stage 3 dia kawiru ngat hadu stage 3 kadang kata kami musim jonga kam tat dia kata ka musim banga susi ni kan perkan bagi beri bayo kan sakin siap no di marki don di stages semua ngasutu ka stage 3 bak stage 4 kala long ka ba kuntan kala jur ma di ngale kam da nga syukran mi ta ki doktor long ka ba ublai hi don ringkat ma ukran upasiau ya kami musim jonga ma orang bah menderita ban kuslai dengan kerana ni doktor hadir kami tin kan doktor ba ngan pedang be kan dika chemoterapi ngan pedang be kita ki ibarat kita kejing yok ko ni kita baru mah kalau ujung ada ublahi batik mah ya kata kan long ambut be ya kata kan ngap pedang ini kater terapi kan dalam pedang ni chemoterapi ngal ada baru 16 cycle kalau long memar hak shimna kalau ki IR atli kalau long be hadu 32 chemoterapi kan mah di dalam ada bikin ni ibarat pada yang ngasut bela dia bang akan sung klan ben. Langsung yok bo. Langsung yok bo kan. Di kalau baling babun bagi ong bo ba hakpor bagi ni iyo kan di pang bun ni baka klan ki hap nak kan usni u ema. Ngatu ke port dengan mari di beri ba long utrong hate usni jonga. Utrong hate ma hakan gejing le kan thermotherapy ma kan radiation hap nak usni jonga. Di don para senrang kadu jangan nang kap snu ngasu kap senrang kan usni malah. Lahap siap tema dia hadin katukan ni hadin kejing ajong ke chemoterapi nama siapa yang Agos kan mah dia harus tembala sedang ni chemoterapi ndak sedang ni chemoterapi tiga wan yang kecil sistem hanga kan kadi ba kami hap makan ni ka dawai dah kayo reaction pe ngayo ascites mah yo ascites dia kan ascites ka don bikin hadu lai so benai ketak pok ngasu arbet kum ba arbet itu pun bet mah dia hab le admit yang hospital man ko hab le admit man stay ta ko hadu 10 liters 15 liters hab stay bikin ta ko nak po jonga dia kalau ngalong kumta ke ngalong sistem hama ong balenga sistem hadu kan ni tambah hak jing jonga tengah penek be kan ni kecing dua divine masih kan memang gidon habalang katolik ni tinggi bak ni kecing dua divine masih kan di email i penek be kan ni kecing dua mengi arwet de tang email hiru iba don dekat bat ngabai bat ni pastal di marki bayang sendiri Amerika dan saya hati sudah nostan dia atat ming di konsulat dia kapor ba le operation iru kita ni bayang sendiri rapat tu kalian teh kalau ke ba sau tenat pada hakan ni kajing ya lenti wat lagi doktor skila ayah kata karai ba pinum yo shu ya banlong kata kalong kami dan di bandon la ikun ikti mo Henry penban kalong ka kampala shisha jong ublay le si ba pidon la ikun pat menta di kendiat pilaun batai sepang kajing ya nanti ka jong pi kum kata kalong kumi pat bat ikun ya kata te nadu 2018 hi bangayo ni sistem dengan alasan ya no kan manikai school de kumta nga shu shong na ye nga shu play ni dukan de tayin kan shide ki jin pam khana tu mamala mangade ka bri ko bat sistem ngam sistem ate ban shu shong tu ngalong bor ta de ting tang dangam su bor plat ngala pen de sina di ki ngam stanat ipara de ting tang ile kai sharum shanang ipara pastana de hatu ka powat bangadon ascites makana long yele kai ki param perpangad de ma pastana de hadin katukan ni haus 6 2021 ngayo kunduk kan ye ikba jo ikon kan ngayo kunduk ikba jo ikon na de haus nam aja we hinga khai kon hau December ngayo ikon kan teban nga ai kerteng kerpang ri ide miracle kan namara on ngabu kan kata kapang ba uble la le kamba ka chin injong kan nga ai kerteng ide miracle kan kalong sisa ka kampala mo namar ting la long no kumanchuang no wat lagi doktor ki sumaringi Henry kidang lehi tang ki briu mo ka benta ka ba ublei ubu na ka benta jungi ka perte di kalong sisa ka basutanat bantip ba playo pada ban long kata ka kemi mo ya ita ikon ti kendet ru ngi kuma pibatai ngi tip ba ikon ru idon ya ka jing shitam mo ka ka jing ya nanti ka jong ikon pada long
bat kumno pi kum ka kami pi haban pen ya la demo na mar kuman chong no pi pila ya linti kata ya la deshwa ti piyo ya ikun long da ka jingker ku bat hakapor ba pimpoi perkhat le se piyo ikun ka jing sngo ka jong pi haka ni ka jing ya linti pada bat ka jing shitam jang ikun te hanin ka tu bangala khai ni kun te ka long ka jingker ku ba kanya ngala sngo kaman ba kin mo ba ublei la the te jingker ku jing im jong ama wala ngala ya kitu ki mo ki linti ki ba ka tu ma kana te hab ublei la ai ni kun jang ngala kaman mo kaman sim te nga pen kam ti be kun jang ba ka di ka jing ya jong ublei te hadin ka tu ka ni ba ikun ilong ba kot ba khia be aba karu idi ikulung ba he ba idon adu lai kilu tuna ade nga khai pe ni abo ganishda hospital ti ilong ba healthy be kin kulung ken te hapor ba idap arsnam theng ka shuan kapsan kan ka jingduna had khot ma jong i ba ni kong im la ya chur kan ki kijan im la ya chur kijat te jong i da man tau snam ha ubna january tingi le shim dawai kin halo mali la le shim dawai lo mali ki ong ba kini te la bande ni ki thiet kin mo la bande ni ki thiet te tu ki por ba ngam pat le shim dawai doktor ya te nganang mud ong yadi iklu ibaduna calcium te ngale shim dawai te jong patar kin seklan mo ngala pen tu dawai calcium arab na turu dan jingarap eken dan improvement e kan tinga la le halo mali ki lo mali te ki pha pya shini krem kin ikun ro ndala pha shini krem tingi la pa neurology la pa neurology tingi hang to ha banai april milai apo ni krem ha ni krem milai banai april ti kit sale kini kita sina dong shadong ti la le kini kita sina dong shadong la lap ka report ba idon kata ka digstom MLD metachromatic leukodystrophy kan mo tela yo kan digstom ti doktor ki la batai nga ba kan ni digstom dan treatment da te ha tu ki pol ngala susi ba kan mo tu ki pol bang ong ba ublei ula tunju nga ka tu te hoi ublei ma u tunju be ka jing jongi man ka por ba khana bangin chan kan chu ublei ma ka jing jongi te ngam long su dia kum ka men sim kami te nga su dia be ba khon ba ka yo ada kan digstom mam la kan treat ma hoi te hoi te ki doktor ki ong ba ka de ka long ka de jimpang genetik ta te kila long kila kali banyak kena ni kila consult kita ki psychiatrist ibaroro ki ong ba dan mano na kaliang jonga ni kaliang ilok jonga badan kum gani ka na jimpang kan dai ngala ong kanya ki ro ba dan tingila hapor bangi thia hapo piku pediatric ICU jongi khulong hati ni krem te kila sumar ata long idon be kan ki jimpang kiring pe kan nadu banai mi la sedang men kiring kan ma ti la pen yang ting la thia do ar panai ate ni krem kan te hadin banga i ba ikon ba tan treatment ti la long ka jing thia hospital de ki mai banai kam be ka basuk ta long kerdit mai khulung te la kunta kan ngi pan no kan pan no che ke hob nai chun hob nai chun ngi pan no che ni sumar hin ayeng tama long i continue ba ita ki medication kembala prescribe di doktor ni continue ba medication te pendi arta ba ki dawai kan pat ki khulung kalong sisa ka ba mo Georgina na marbali kuman ong no pi la di pla la na ka jing yam mo di kala long ka wei ka jing tenju ka ba he na lor kuma pi ong iparo phim dan shu di ban yo pade sai ta ikun kum ka kamba mo ha ka ba ki doctor su kila ong phinom yo shu bat ban mat ya kini ki jing e pade ki baban pade ha ka dor jong ka jing shitam ha ikun kum ka kami hoi pi ong mentan pi so kordin pi so diau henry ka ipade ka penlong ya pi ba pin ne kata ka jing nget ka pas kamba kan wan ka jing kia pada iru nange scam ba lada ublei utunjuk ka jing jongi man kasini makana ngide banyanya ba ka jing nget kan mo ka jing nget ka di ka bron ka tam ka jing jongi ki bro kan tam bangi ngide kristan mo ngide bendon ta ka mesim jong ka jing e mar kaliang ka jing sha kan klamu mesim jong ka jing sha tingin lar kan nama da ka bor bro jong ngim lar kan mo ni da ka bor ubre da ka bor jong ublei ka lo ka bala kan mo wala ki doktor ki ong makana mten treatment ringa shanya ba kan mo ngi haying ya duai be man mi astap kan ni khon kan mo ada ngim lap kan sngi mar mo ki don la ki jong ki balat para ki don ki le ki skol i lo ri le balan dai mi mit long be ka jing duai I pene be ka jing duai ba ublei ru kun ba ula le kam bai ngam shwa ule biang kan ni khon jong har kan mo kana ba ngin pen pai kata ka buram jong ublei kan kindiat ko Georgina mo menta ikun ilong kumno pi ong pi sumar be hayeng dai kindiat ilong kumno menta ikun long
Hato long ka kata ka jing pendik dawai hayeng kadon ni am ka jing ram lani ka rukom don jing i hayeng pada hospital kadon ni am ka jing pen long ka ka ba piu i kum ka kami kan Di habadan hospital di dawan kan kasih jama ke kiring te ki doktor ti kila ai ki injection la long ka long jai no kan jing kiring te hang ba dodon ni ping hayeng pateng sependi betang ki dawai te mo tingim la ban le kan ka jing kiring dai la dang ara ngatum i long ka jai no ka jing kiring te isu tu te bara kami te kum ta hingi sependi betang ka dawai hayeng ba di la rekod ba kan menta te ki kijat ki jung iru la ka dorot kan namar ba kiring pala te mo kamot imla man kiana jing tia la re te ka ni ai bam ro nak khumot ba kan upai ba te man ka ati ni ha ba change ba kan upai kalong sisa ka ba mo man ya ling ba kita ki jing tunju Henry bandan pat ya kata ka jinget ka pas camp te ba ka kampala kan ja kan wanong kumba la le ka jing ka jong pi ka kubor ka ba kalum nam tak ka kubor kalum nam taki parlok ki baju man pe ya kan ka program jingi namar ba ka jing ya lenti jong ki bala judan ha kan ka program jingi kala ai man sim ki babon ba ki bapet ya kan ka program mo le si ka jing ka jong pi bat ka jing ya lenti ka jong pi bat ka jing shitam jo ikun jong pi wat la ka jing le ka babun kat kita le si kan long ka jing kur ki mo ka kubor jong pi na ka benta ki parlok ki bapet yangi ka jing ai jung jong ate komba man shwa mo por bang sam lang ala yo kan jing pang wala ka taru nga dom eta ka man sim bang long ba sim ba jing sha bat ngi de ban lon be kata ka sim ban sha kan pada ublei u ai ka jing tunjuk jong ni ka barit na ka ba heru dan kata sim je sha mo de man tale komba ala long kom ka long kame ma wala ublei u tunjuk biang sesin kan hai kon jong ai kan ni ka jing shtong kan mo bagi om bam dan sumar kana ndengi dem pen be kata ka jing ba ublei ka bi kasni usa le kamba be kan mo on pen kot ya kan ni kan mo nomar ba ublei ublei jong ba ye kan mo ba ublei u ba da ka jing sin ai tingim de bandon kata ka sim ban bangin nong ki bas ia ne bangin yo ne ka bang yo kini ki jingpang bangim la ban treat sho ne kum ka jingpang cancer ma kalong ba share kai ba ku menta ba ong la long ba jan barok ma ki yo ne ki jingpang ndrei bangin don be kata ka sim bangin nong ki baslor bangin don be kata ka positive thinking ma bangin de ban tur ba shakmat de ngi de ban ya ling ba kata ka jing ba wala ublei utan chu ma kana ngi de ban im ba ken ngi de ban bo be ta ka jing tu ba bang leng ba leng bo ta ka sim bangin yap dengan bu itu kami sembangin im kan, habau kan bau ublei udang persan sembangi, ni de ban long nyet bikin bau ublei bah, aku ikasni wala kalong ka baslam kan noru, wala kalong ni hablong gibaya sya bikin. Ti Georgina ngin kumba pi batai mo pi le ya po ne krims ki babun ki brio le si kim tip ya ki lat ki lenti man yo kita ki jing sumar kam tam long kumba pi oma pi pim tip kata ka oncology department ka de ka department ka ba sumari ki nong pang cancer mo ti ki bun sin ki brio ki tang shu tip pada ki sir no mo ki mas tip ba ka de ka department ka ba ki doctors ki sumari kata ka jing pang cancer la sir la tiang ka jing song ka jong pi na ka benta ki babun ki balong kum kita ti na kaleng jong ate namar ba ngating stul de ma mangi long wan ka jing baduk tama dai paru bam dan sho ti kumba ki paramajan ti kile ong kani mai ba balai pi long ki bu ta ka jing ting te bat mar ba ki ong ba ting te ya ta ka ni krem kan ma ting onga hanga pada ngong umdei tangga hospital ni kirim baga yak breu ne becak kita rijan baro hi haba blei la tho ta jing yap tingin la ban ban ma de ngi pada na ngi sumar be teng ni be hang te kin ta jing sumar de ki paramajan ni perlok perjon ma ki ong mai balai pum sumar na shko ti ne sho shwe teng tanga be mai be stuk nya ta kayo ko ta kayin la di kin ma ngam ba kat pum ka jing ya jikot jing te ngi hap ne be hang te kin isanya be ka jing sumar doktor hang te ba da kata ka jing long ka jing penya chung blei mana trong kan de ngaku am pentep ba aba metalika surkam ta la ajing arab shibun ma de nga ka tu por bang adang long ma tu por bang adang sumar hani krema lek ban bet hati kising sing bang am dan tikso de ngale kam nga tresh to mena de nga ya tur nga lek bet ken chapo video ro ma apa hati hapo mo tawar ma ngale bi hati ha block office kan ayo jingrap na tu kan ma wana kaliang financial kan de ngayo jingrap na ka smart kan ma perbati hospital de na po karan ro kan jo ka sarkar bat na po ni krem ka MSW
Bat nak tu ka jingrap dah tu ka biti parau biti bacau nak tu ka ma tu kipa ngala long tang apa ni imbri tu ma tayo jingrap pun lah kan surka tengah shu bu jingbo bangin de bandat kata ka jings ya de law dangi kana kono ka jingpang ro uble ulat per ko ya kono ko caka kadai kumbangi tip mo habangi yo ya kanu ka jingpang ong tang ya ka jingpang bampong kan ni ong ya kanu ka jingpang ru kabanding kong ka bawan ha ka jingmu perkhat jungi kibriu ka dei ka pisah ka tingka kumnungin pelut lada ka dei le ka nong kumno ka yeng ka sam ka ba ka jingyo jingkot ru ka duna nani kumba pilong ya la demo pibun bah ke jing ha kaliang ka pisah ka tingka bun sin ki briu ki artatin no bani sumaru mo kaman chuang no ti hendrai mentan pi batai sapang ki smart card kita ki card ki we na ki beti parau beti bachao bat ki we ki scheme ke pla yo jing ram kindian Georgina la da pila ban penshai na ka benta ki parlok ki bapai ini te nakalang jang ata khamtam ye ki briu mo ki bayo kan ji stom mo ki bawan na ka yeng ka sam ka baduk mo de phimde re ban bu tam sim jing sir kan pide ban long consult ba bagi doktor kila ban yarap tin mo nama nga ka tu kapor bang apang ru nga consult bagi doktor ngai long friendly bet mo dengan kali bagi doktor king lang ada yo ban yarap mah kan kaliang lim ba ka financial kan lim bagi namda ka nang minta ka chemotherapy treatment kan mo de kapor ba le chemotherapy treatment de tang ni sio tang ka ba first cycle ba second cycle kan ndre hadin jo katu habalaya jong katu ka gajing arab bang yo nakaran kadai ka Rashtriya Arogya Nidhi mo de ngam te bra ka kumno ki penyat ko sarkar te ndre yo jing arab nakaran de ngiyo ya kan ka application kan ka wana post kan mo ba bang yo jing arab hado silak khandai pho hajar kan kamut ka operation ru barakhat ngiyo jing arab ben hospital kan de bat na kasmat kan bat na kata beti para bat beti baca kan dia kata ka jingara bang yo na ka block office bat ngalit hi kan ngalit pendap application hi dem tu pada kin sa penyap na block kin sa penyap siapa ni kira kan kisah penyap maki kan ka jingara para te kamut kini ki jingiram ni hap ru ban long ki ba ban yam ban ong no ya selok mo apo hospital ni ha kanu no jakas sumar ban ba kinu ki jingiram ni la ban yo mo ti kup le shi bun Georgina mo ngimla ban ong hoi ba ka jingem jungi ki briu kalong ka ban suk bet silenter ki jing tenju ki babun ki jing ki babun ngin ham ban ya ling ba Henry pilong sha kata kanok sa ka babha na ka benta ki babun ba kam tam long kuman chuang no hapdeng ki jing tenju bat ikun mentaru pidang ne kata ka jingai ka pas kam mo ti ngikut pocket riang Georgina pinang yo ya kamer ka pokot bakia mo kam tam ba ikun ru in yo ya kata ka jingkia ka bapala no ublei mo kum ba pidon kata ka jingai kum ka keme bat ngi na kaliang ka di ki me kalaya ngi kwa ban ai ku blei kam tam e ka por ka jong pi mo ti parlok kum tu ngi osngo ya I Georgina soklet ibala hab ban ya ling ba ki jing ki ba labun ha ka jing em ka jong I ha karta ka dang kam khana kum ni Henry namar ba idon ka jingai pat ka bas kam ba ki kam phla kin ja kumbala wan ja ha ka jing em ka jong I na ka benta jong I khun ru idon ka jingai ka bas kam hadu kata kata nginget ba ma phi ki nong pe ingi hane ka poru phla yo man sim shibun bat ka khubor ru na ka babha ling ba ka ni ka jing yakran ka jong I ha ka ni ka por la ka dei ha ka kumnu ka rukam sumar sha ngi de ban le yanu ngi de ban selok bat ki bai ki bangila yakran ha ka ni ka benta mo Georgina ti palok nginget phla yo jing man to shibun na ka ni ka program ka jong I bat angin sai shambyang bat phi ha ko ipat ka por kublei phi baro